Hello paralok baroh minta ka sangingan yatu khana ya phang kaway ka samla ba sngaid ba hen rakhiye. Ha kaway ka sangi Sunday, ka samla jong nga, kawang kai haing badkaong iya nga, yangin iya lait kay no se bayed minta ka sangi nga boring palate. Nga pat ngawong MP, nga tait palat ba 1 minin, kumta ka pinbor si pinbor ban late kay badka, tenga ong iya tang si panghiangin 1 kaong okay to siem, te kumta nangi la late bad piit iya ka klih selenjong na nga badka la rakie marwe. Te ka sangi ka la jan septengi van pay no siya ing badangila iya bamja hangta, kar kie si rakie iya ka klih selenjong nga badka bamja artad kumta kala. Kumlit kasem badka la nang rakie, shu, hat dohba iya player nga pat nga la min no siya barbas mapalat kaksem jong ka. La de fees and gu tinadaya kani ka video. Please share, like, and subscribe to my channel.